Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Brazil, ka Paraguay, ka Morocco, ka France, ka Canada, bat ka Norway, kilayo ban Rung, ha ka round of 16, ha ka FIFA World Cup, hajar apun Rio, kat ba ka Mexico, kadang ap ya ka Ïakhun, ha padeng ka England, bat ka Democratic Republican of Congo, ka ban Ïakhun, minta ka singi ha ka por, kandai steng menmit. Ka jingila kai hapadeng ka Norway bat ka Ivory Coast ka bala long ha ka por posteng menmit ka long ka ba itinat ha ka ba ka Norway klala ban penliam no ya ka Ivory Coast da argo la shigol kumju ru ka France klala ban penliam no ya ka Sweden da laigo la not bat ka jingila kai hapadeng ka Mexico kala penliam ya ka Ecuador da ar la not gol ka jingila kai shibet ka long hapadeng ka England Pyrshah ya ka DR Congo hakapor kandai steng menmit. Kila don riutuli kiri na ka round of 32. Kibala Rung ha ka round 16. Kata ka Paraguay, ka Brazil, ka Morocco, ka France, ka Norway, bat ka Canada. Bana padeng kini ka Canada ka Ïakhun Pyrshah ya ka Morocco. Kat ba ka Paraguay pat ka Ïakhun Pyrshah ya ka France. Ka Brazil, Pyrshah ya ka Norway, bat ka Mexico kadang ap. Ha ka Ïakhun hapadeng ka England Pyrshah ya ka DR Congo.